sangur kinong chong shnong kathan mukro kila kalon yap bat bongur kila mensaw na kijing ther kuli jo ki pulit asam haga step jo ka arpu artarik unai wing ahaja arpu ar haga shnong mukro kabadan khapot block 1 west janja hills district kade ka jingja kala ja ka por yo baje mid step hadir beki pait ba nong chong shnong jo kathan kilai bi pait ba halor ka jing sha kem ki katu ka nigot ki para nong chong shnong ki badang let chabri hagi pulit ka asam urang ba shnong ka mukro uba habboy suberu la pentip baki pulit asam kila wandrung shaka shnong mukro kabadar kawai ka kali kedir hidre hagne ka jiwan joki kila kempen bani ki nong le bri le likha Usai pistol ka dile